ladep no ka FIFA ban penbena ya unong job jong ka awat the best FIFA men player but kala dep ru ban penpau ia ka the best FIFA men 11 te perlok sampai hadu bekut ka nek video bangin saipej mano ba job ia kata ka awat the best FIFA men player but ia ka best starting 11 kumjuru ia ka puskas awat but ia ka the best goalkeeper. Tengah pedang sobai pisyak na ka channel. Lada pis ngontonan iki kubar sport. Wat klik ban subscribe, like bat share, bat sahib ia ka video. Teh hooj perlok. Hadin ba ka FIFA kala deban penmena. Ia unong job. Ia ka awat the best FIFA men player. But ia unong job the best FIFA men goalkeeper. Jong usnem arjar arpusan. Te mentangin sai pechua. Na kabenta ki the best man goalkeeper. Kibal siya kan top na kaneka les. Te hooj perlok. Ia unong job ia ka the best FIFA men goalkeeper. Jong usnem arjar pesan. Udai udona rumah. Kumba pilai ibau dona rumah. Udon ia ka samoy lekai ka ba best bha. Na kabenta ka PSG. Haka samoy ka balade. Kumba kila job ru ia ka Champions League. But ia ka the best FIFA men coach. Lala ban job da Luis Enrique. Ubedei coach jong ke PSG. Da ka ba lala ban job hadu santli ki trofi. Haka samoy ka baladep. Na ka benta ka PSG. Kadba ya ka awat the best FIFA men player. Lala ban job da Udembele. Hadin ba ladep job ia ka balan Dior. Te hooj perlok. Habangi pai sya Udembele ro. Udembele udan bhai ka samoy lekai ka babes. Da ka ba ulala ban tep hadu live san tli ki gol kan ru tli ki assist ha ki san tulai tli ki jingele kai ha barok ki competition but san tli ki trophy na ka benta ka PSG ha usnem arjar arpusau arpusan but Udembele Yamal Pedri Wittenha Bellingham Palmer but Mendes Van Dijk Pacho, Hakimi, but Donnarumma. Kini kide ki rangyel kai. Kibel syajet naka best award. Jong usnem arjar arpusan. Kum kita ki the best FIFA men 11. But ia ke puskas award jong usnem arjar arpusan. Lala ban job daw Santiago Montiel. Urang yel kai jong ke Independiente na Argentina. Leng ba ka bicycle kick jong kadba ya ka the best FIFA woman player. Lala ban job da ka aitana bon mati. Hakasin kabalay. Kataru marbot. But ya ka the best woman goalkeeper. Lala ban job da ka Hannah Hampton.